Atrai Niwan Bandu ai tang hame Atrai Niwan Ban pen rejala de Ngimla bele ai Nakabo briu chong ni dan kam yame atrai Ban yarap yangi Ayo belai mau paling baka jingai baka cingron kar kecong bangila ban penmi kan ni kecing wai dia kecingron kar kecing baka cing ai bor kecing kadau hi ka kalong ba kat bangarang puson bat ngarang pulih ya ka bible hakoi kesingi ka hikai kan yangi kumno bangin lait hakmat jong blai ling ba kecing duai kecong ni kawai ru ni em hakini kesingi ki bangi mat sibun kecing Omdai tangkem kini ke klam ka bang em hakini kesingi matan rai ki kecing ki babun wat adu ki priu ki mat ya kita kecing ki bangi hapan ya lingba namar kumba uji suru ula ong hi ha ka bible ba sona hakani ke pertai ha kecing bekerja do ndrei wan ra ya ka white lam kain kadau kalong bangi kum kani kecing wai ka bangi duai show blai lingba kani kecing wa Rashi buat baki bapang yang kemet nekam nesim Try to ai box nam jong make kan tut halor jong ki ai box nam u khun lang rot u blai kan sai kui pa yang jepang jong ki ka kentien rap kalong kadai tangka ka genre kum ki pop song ki R&B song ki don pun jai ki hip hop ki Christian rock ki ai ka bede ka rap hi ka bible kam semla khang ya kenu ka style abang irwai ya ka jingwai ka ba kam don kam hi ka bible ka krening i bala rang irwai ro u blai ka ba kong san ka dei ba ki kentien na ni ki lyrics Ngiruai gospel namar ngiruai bau jisu hukum yang ibeng wan seperti banyalap gospel kom ya kan yam te namar kata kibabun kibri long kismutu bakla bunsin kisuong kijiruai niam mo ngiruai gospel te ngihap kismutu namar jisu hukum yang ibeng nyalap gospel kum kiri apa ka bible ka kransha ya kan ni nak city Paul Apostol Filipi kalau nang ka pastau kutu khabar krabo ong bagi ki ba daya ro ki ba bha khmat jong blai bat ki ba sisa khmat jong blai ki ba dan burom khmat jong blai bat ki ba khoi ru ki dai kini kan ki ba blai kwa ingi bangi pendap ba ka jingmot jingi ba maksini bat ba ki dai ba ni ka rap ka jingrai rap gospel song hi kam dan ai ndrai ka ba kham kong san ka long baik bangin ngap i kintien ko trai ni ai kminenti ye ki kam ba ki jong me ni dem idea la jing im ma khmat ding pra jong me ko pa ba khoi le sleng i pelaj no pa na klamba ma ka ba la te ma shi jadu menta aku buara ka ting sha jong ka ni ka jing roi ka deka sepang bangi duai bangi baro ki bas ngap ani ki no ngap ka deka ka ni ka jing roi kan kalong bangin ngap ki lyrics ni kintien baru bangin ngap ha ka ni ko dur di kintien jiwan bat bangin ya duai lang kum si para kan hau try jisu namar ni barong ilang si para hau try jisu Atrai Niwan Bandu ai tang hame Atrai Niwan Ban pen rejala de Ngimla bele ai Nakabo briu chong ni dan kam yame atrai Ban yarap yangi Atrai Niwan Ban ke paret hame Tos ngau ya jing duai Naka khat jong me Ni wan atrai ban duai Kom shi para Ni duai men pin kya trai Ya ki jing pang ken sha